Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki samla pule hatura politeknik kilahap ban syuthiet ya ka namar ka jingkedu ka balabu jing ya ki ban penbit penbiang ladade ban syat ban tiu ban sum ban sat bat ban kling tiar. Ki samla pule ki badan hakalama jong ka Students Union Tura Polytechnic West Garo Hills District kilapha jing tho sya principal bat kumjuru sya deputy commissioner ka West Garo Hills District. Kani ka jing pha jing tho sya kini ki bor bahalor kadai namar hakini ki shibnai bala kerdu omdon basngau nesngap wat lada ki samla pule kila ra plakat ban perta baki kerdu hagani ka jaka pule karkum ka jing ajing tip ki samla pule ki bakhambun ki de ki khasi jantia kile thu baki hap ban thiet ka ban penen kam ha hostel hadu 8,000 tingka 6,000 liter henry habalaya bun ban penen kam kadap tang lai sngi kile thu ban sum ban sa jan ki hap ban let shabar ka jaka pule ka baju penen kam ki pat ba kani kan kata ya ki samla pule endala long exam namar kimla shu ban khrakot haba ki jenjar ya ka kile thu baka ka poi tangba kamlong ban penen kam Gajing jong i menta te long ba ngila ayu ngila adu ye ko mo lado sibanai kom ta ai namar ba menta ngila sedang ban straight kawai bakta namar ba sakabang iwan police ni sakabang ngi hab thiet ki ki ai kom to tingim la ban manis ye ka pisa mo dep nam ta ngi chu manis be kom to na kamas nanta teng haganika whole campus jangka institute borok ko wero ngila ya jenjari ko ngim yo namar ba ngi hablet sto ta kam dere ka busong namar ba ngi hab concentrate ro ye ka pule mo shane tang ba kata kata ngila do ye ko ta ngim sno la e so re bande shane kata ka po commenting bangi do ye ko ta jenjar kum ngim ki sno la so re bande e ro ta bam dan mot ki kum ki samla pule kabam kasum kasait kabam kusum kasai kring kasai jan sai ayu ma namar ba kong busung long brief te ma sin thi angi don kam nong kong swai ko hai tan ang ta sa sai kmat kum to bros ai ro ma dan don de ko ta kalong ka kata tha sa do kata mo namar meeting ni don kam yu ko swai ma bandi ro ngim yo ta kawan ko kawan tang ba kawan ko de ko pajabo kum to ta kin da ayu namar ba long kum ta ma ngi ngila ban ya kum to ya subscribe untuk para student contribute untuk para student ngim thiet ngim la ta ban thiet ban man la banai kum to la ne man la man la ka te kum to ngi kum khana ta ngi ngin chu nong no ngin chu pan pisa na yeng ro ngim sngo ayu mo ngim sngo la na ma ba spang ha pan ta long ta kan mo ngim sngo la ta ka ta ngi ha pan pen sngo hi ye ne ke jing jong ngi mo pia persngau ki nok penyai bor penyai ngila pensengau wat ya principal ro la pensengau tang ba ngam tip no principal ro namar ba ngim yo bhara ban kiren la dei kiren ngum to ru ong ba dei gini gibanai ba gibanai balong terhau ban korhau to hai terkong te keduk bam yo gan tang bang akan mau men sem he gini gibanai ni yo hi ko terus yo biasa satura ngala sa sini kom ta la asnem tam kamot bro si college kan Hoi bro bat ke baro bet baro hadu ki kawatar jong ginong kai ke ro baro ngila ya jinjar bhai ko ta ko pat phi na phi no phi na phi thiam ko kami tang ba long ka da kami ro kam da mi slam na mar ba niya kum to tang khan dia tang ba kam da mi slam tang ba menen kum to kala mi be kum to ba jabo kum to ba khati ba sa kum to ben ta bon sin hi thiet ben tang ba la parkat kum to bingin thiet be kum to ta ngin la sai ma kata ka jing ban kong ba mulai ci benai ta mong don te ka bam hi bam hostel hi bam to hai te ki shet ke ko te ki nok shet sai ngi kat i ko ban shet na hostel tingi la thiet kum to la bo be tang ban shet hi official hi ne dan ke ya ka ba shet tingi la bo ino shet tang ba yi ko ngi la chu bo be kum to pang tang ban yo ban shet kum to ban yo ban shet shet bam shet chang bam ta chuang ban sum ban sai te ngi hab let be chi ka sum stage wa boy stage ni ka sum jong shani ro ngi hab jong bet ba na mo abli be ba mo
Ngihap let cha chungai haduk ban let chaduk charong kon ro to. Let se jain let ayo. Tadi ha por exam in let kum no sa ka bangi kerdo kum dia. Suppose sa ka por exam in ngi syam ye kata ka ha ka por ha pading bangi don ke exam. Ni let kum no kan. In pule kot ne ngin perkat i ko ne. Ngani nak sejen dia ke bon stay. Kebon ha. Bon ha. Bon ba mo. Population te satura. Population ni ha. Kau ada tahu je kan? Tengah hin tahu je kan? Kawai banang kong day ko ma. Ta la de bawan hi de kini ki inspector ban pet je kini ki institute ta kin ong bet ni hadok kan ni kini ki institute mata kan long institute ka ba kabam ayu ba ta nong no kala long wat hadok kini ki boy sestel kini ke sabtu tang ka ero su kala pait kunto ta klem cover so untuk klem don rebayo i ka ero na. Tadi burung spot kamera jong ki kena ro la ani sen e bata. Toh. Kata Mut le de thot thi sha ai da je thoru ma. Tumbal ha la de tha. Kishti tingi la pan poi gum to la lai sandali hi ba so disi aubre kini ye un deputy commissioner jo badai ba kini pan pet kini ka das gro hills ro ngi la de pan poi kishti tang ba hadu mta ka sngi ro kam da pati tipe kum no. Kadang aku bakin sim deh kia kan ma dengan ni kam ni don hang ni form bet dengan ni student union tak habis student union student union habis student union I bet student union of Tura Polytechnic kawai ba ngamtip nga meni ngila ada penpoi ngila ayu ye ka kot sa u ka application sa u director mo tang ba director si principal principal bade kami ya kan institute rangi de kasih tang bangamtip ka tang no namar ba idang man thamai tak daw namar ba principal ro im no wan than ka sni wan gom to long ta kawai ka jing ba kumta kan ni la kwa ba ni kan do ba principal dan le sni ni kum gi khna ngi inong kum no habum don ko tingin le ka emo ngi vit kan haba kawai ngi kwa ban keren swa ga meeting yo headman namar de mu uba in charge uba hapet ngi bro ka yang ni tang ba inong kum no kan haba kum ni ka long te tip le ko sai kadang isa ba ye kan ni ro ngim tip inong kum no imla hi da ban sha namar ba ka kta ngi mo gi kena police ni Ndai tangi ngasmet ka kata ya bro wat yagin hai kairo ka kata aku bakin sim responsibility jagani ka issue kadang kanang ba ban let ni gini ita namar ba ngila strike menta tang ba ladi kitit umingi hagistiu kitit umingi asin kanang ka se thule mingi ta ka kanang ka chongdor arhajar entah aja sebenarnya aja si sini arhajar si ayu kum to kan si tangki aja si tangki kumut kan letar Kutu kala hap si jar litar. Kumut pi combine kan? I combine ye kata pisang ya contribute prakna him to. Kumut kan ni ke si jar litar kumut ka lut kan usni. Filan kam usni. Ye ni si jar litar bol sin de ngi thiet kum to ngi bo swa nang kong ban bo haka jaka ban haka sentek ba hap ban shirt mo. Tadap nang ta da santang in ai kena kat bejo namang ki kena stel robon ngi hap ai kawai ka borti ngi hap ai we student kum ta kan ai tang kawai berni yau tu kena ta kan usni kalau si jar litar te tang namar ba kerdo kum ni te hap set ham ayu ni tu beta kan ne tang si lais ngi kum ta lais ngi tos ngi kanongot kan kami ta ka si litar o si jar ni baro namar baro ki kena student ki kena hang ni tane la bo ni sa mutang ka batch yung pin kata baro sa na do fast semester do 6 semester for boys and girls with sejar litar sindap hagi boys hostel la ai si litar kum to la pentin institute na girls hostel ro la ai la thiet kum to ma tang ba kadon jing kata ba hi namar ba nimyo resubon
Hakapon step ni haban ki hablet sejain let Kumut- stage eh. Kani ka hajar tingka kisi mo pina fisika. Em ngisum ngi kan. Ngisum ngi kena ngi contribute hi ngi. Oh. Ngisum kum to ngimpan de ngi pan kat badon utu kena udon kat badon ro. Lada ai poro ngi pediang wet lada ai ar poro ngi pediang ai san poro pediang mta. Tibat kumai pi ane ka sen. Oh nga mta nga la dai general secretary jong ni ka student union mta.